tep shanoban poi shanoban le bat day hagabukum katagapon bangi iken baka katagap jing rakhe jing pankhe jing rap sampuslam jong ka jala ka bay jongi bangi i yekte ki khama samari ke bawan nang the na po Delhi baya tho shapang ka jing long jing mam jong ki jala ki bron hagani gari India kino ki jala bakir kino ki jala ki bahiyar hakino ki banta bagi kiu hakino ki banta bagi hiya baje ka jala ka jongi labo hagi ki thop hagi ka thop jong ki shipo tuli ki jala ki barin bat ka ba snow sangsot ka ba ipangno bat ka ba snow lekran ka long ba ni dei ka jala hakini ki bo banta ba pher ni don shi ki banta ki ba shatrai do ni don shi ki banta ki ba shatrai do ko ki pat ba ke ki ba overlen ikren kelong kijing shisha ni phai se ka pune puthi ni non chatrai phai se ka kya hangno ka biang ka kya hangno ka biang ka lenti ka singkin hangno ka biang kane ka mo karap karyan hangno ka biang kata ka jing jugok kai perthai hangno ka biang kata ayok ka kot chongi kum ka jat riw kum ka jala ni don se ki panta ki ba chatrai do ko ki pat ba e dei ki ni ki broken ki ya ka jing macam berkat sesisen pat hagani ka hadu kenti kawai badan ya kot yang doktor ndai tengan ndai katukan he ki parlok yang permission ese ya kari ka jongi kapni ngilahian tang san po tuli kisnam jonga jing ya kenti ngilahian hadukan ni ngidon sakit benta pa satrai do permission ese dei ha bakum ta pon ong hoi pa aden ngar wa kya komono hikai Oberon ka jing kle ya ka loe jogi kon samla ki jong yakte pot ni hu ngapai ka ki kador khmat am ka bo samar ki kador khmat ka badum tsu namal anda klami na ne hu kin rong kan shakata ka parthai badum tsu ka bam tip ndon jing kermen am don ka jing kermen na ka mata jongki am don kata ka jing hon na ne ka ban ai ka jing hon yaki anda kilami na kituki kini ki kenro jong kanihu namar kambyang ka kam ka jam mdon ikam ki jam ki bobet babiang lem ta jongki kapu ya ka jing no pensim wat hagi tmiki pa ki jongki ru kawan ra ya ka jing sot kha ha ka jing ha ka mensim ha ka jing much berkhat jong kini ki khon samla kebalong kalawai chokari pat kajat peril kalawai jong ke emlang salang kalawai jong ki yang kisam bat kum ta ter de ka bakum kata kapor na soong ai go yo play bangi don uni orang ba obra penki ya kijing baca berkat ban yelon lang yang ngi don tang kendiap ngut ban yong to ngin jele ei bat de ka bakum kata kapor misdang ken jaga ni ka party ka VPP kasol ka jong upai pa kasol ka jong upai pa ka bahagi ni por kelong yo khat jaga ni ka politics ngilangnya ngila jelat ya ka politics ki ongru ka politics kade ka bajak dia katakalong gading sisa deh ka bukum ka por ngimi ken bar habang ngimi ngibu ru ya ki kapto ka ni ki jingkeli kay ka do baga jalla jong ka hiar hadu kat ni kawai ka jubah ka bangidon kalong panadu bagilas dang ya ka jing ya nanti kong ka jala ka bapura adin bagilalat na ka jing sensa jong ka him jong ka jala asam ngilaya ya ka nanti tang bangim tip shanoban poi yem tip shano bangin mo haga ka jing ya nanti ka daw kalong namar bangim don ka jing ijngai yem shimodon kita ki parti ki badon haki jaga tak jigi jengai banyak lamkin ya gari banyak cat penrir nakawai jaka sekawai lene nakawai kadinglong sekawai kadinglong nakaba naka ka bangilong bangin kiu nakawai kakerdon sekawai kakerdon bat kumbaong udah start Solomon gari barka jat penrir hi kabamdon kajing jengai kan sesuja ngai gari barka jat penrir kabamdon kajing jengai kan sesuja ngai hey nomor kata-kata sampo tulik Islam jong kajing ya nanti ngi komban jak ngai
I kum banduk bandam no eke ki ba kodor ki bigidon haga negeri ka ba ejongi hagi ba bon ki banta nangta sebagai ka jingkeli kalong bale bang hiar kat ni kum ka jala lapan pau di ba overland sisisin bau balai ula the say ye ka jingkerku haga negeri ka ba et ka jongi ngedon ye ka maryang ka ba itnat ki jing itnat chong ki lon ki wa jeng itnat chong ke kini ki badon has sodong chong kane kamai maryang ka ba et jongi haga ni ka ri ka ba et jongi ngedon ka khando ka ba spo ngedon ki mar khando ki ba bonjat bat ki ba kordor bat ki ba ramdor ngedai ka jala ka ba teplay ka jat benriu ka ba tep ka khor ka burom ngedon ka ta jinglong ka ba kerbang hangi ko ki patpa kijing nalbat kijing kerku ki ba blay uthe say agal lord bat hapne jong ka di kami maryang ngi don ike ibaro ne kijing kali kalong boleh ngi yang segi benta ki ba strai kan mau ko ki patpa ka we na ki daw ka bangi syam kalong namar bangi I ya kata ka jing duna ngi I ya kata ka jing kata ka sinsar khada kata ka politics ka badon hangi ka don hapreng ka jing duna bat ka jing tuko kajing bombit bombyang haga taga sinsar kadar kabal sinsar ini lang bagi senam balitna nanongnya pi lada ka sinsar kadar haga ni ka jala jongi kalong ka sinsar kadar kabadonnya ka jingkit kre ka sinsar kadar kabadon ka jing ijngai ka sinsar kadar kabadon asanda jawa papa ka sinsar kadar kabar yang banyak saat nagam tau ki jing ki jawa papa ka sinsar kadar kabar koloi ban le banyak I kata kajing sinsar kebam don kajing sidang khamat barkum ter lada ke sinsar kadar haga ne ka jala jingi kalong haga ne ka dur kadar nan oge pi unum don be itho yanga unum don batet ya ka BPP nama ka BPP kanuni ko ke patpa lam de ne ka daw jong kajing I jongi kom ke ne lam jong BPP kom kita kinong seng jong BPP ya ka ne ka jing de ko haga BPP ka bang ngi joong baga sinsar khada kam bani ka politics kam dai ka bawan chupat ba tang shisen haga sansdan ka politics ka dai ka ta ka bala sandur doble ka bari ban pet pan khmi bandan sanda jong upat ba ban pet pan khmi ya ka roi ka kiu ban pet pan khmi ya ka koi ka kya ban pet pan khmi ya ka pule puthi ya ka rap karyang ya ka jingsnan chong ki basong hapo ki khapot banpet ya ka song suk songsan banpet ya ka suk kalit kawan banpet ya ki ban mentoy ken upat ba nong song snong kalau kum juru hayya nasam lada ka sinsar kadal haki yeng ki sam ka jangi kadko kakta ya ki long yeng long sam kakta ya ka pule puthi kakta ya ka koi kakya kakta ya ki khon ki kti chong ka long yeng long sam kalang kum joru hagis nong ki thao ki jongi lada ka sinsar khadar hasno ka thao kambet kambyang ka kulma kasno ka thao hori hora kasno ka thao ya pat ya pra hasno ka thao adu habbalang ru kalong kumta ko ki pat ba wi lada ki nong yalam jo ka balang game day ki nong yalam ki basoto ya ka dor bat ya ka jing kodor jo ka sinsar khadar ya ka ban pet ban khmi ban shanai ka sim ka pai ka pot ka bang nilai I hado bawat ki balang ru ki kulmar ki pat ki pra kat no tam ha ka jala bat ka ikri jo ka perthai ya ka jing don kam ban soto ya ka sinsar khadar baka dehi ka sandur ka jomoblay baka ta ka long ka jing sisa ka sinsar ka khadar ka dei ka boblay wala bo bet bo renti kan isoong ken aga party bagas kam sinsar khadar ka dei ka kam ka bakot bat ka kam ka bakentang ko ki pat ba e bata ka ta jing soto ni sarai ban mi sakma ban net ban yatho e ka chat penriu ko ka chat penriu ka dei ka poringi bingin soto ya kata ka jing kodor ya kata ka jing kodor jong kani ka kam sanghima suma ya ka jing kentang ka jongka bat ya
kata sensar kadar kabangi don kam nagamenta ban sandur yakal syai kala shisgi de naman kata ngisdang yakan ke parti pada haga voice of the people party kay kabang susorong banong bangang patsyam hakiway kiway ki parti lagalong ki parti hangi hakiway kiway ki caka kabadon yaga jing ijngai o nga ing ngo yu play ko ki pat babe bau bo hangi kata kajing soto bangi don kam ban don kajing ijngai bat kajing ijngai jing kum parti kalong yaga ban pan empat ban pan bhapat pan kalatur ya ka sinsal kada haga ni kari ka e chami bat haga jo kaporu nalor kata kajing ijngai ka bangiton kom ka parti ngida thrang ban ngida angot yaga ban wanda yaga ka sinsal kada kabalat na kajing neusi yang kemat kabalat na kajing let don bor kabalat na kajing bamsap amnai tang ka hok bat ya kajing shisha ban pentrekam bai ba be tang ko minuk sai bare ban ai nado usnam khat khandai spa khandai pawai ngila don nya kata ka bakyong SRWP lan ya ka mangitip pat ba kana ka MLA scheme kaba nado usnam khat khandai spa khandai pawai ka scheme na gamenta kipat ba nong song snong jang ka way ka constituency ya kaba ka sarkar kalamang Syau pada lengba kita kin nong mikmat ke jongi lengba kita ki sakri ki ba mapi ki kendra pilajir kamram jong to sakri ni jong kata sakri kelong tang ban nong tang kum ke jongi benta bani sam ya kata skim ka menta haga sistem ka kot arspa sampulang agi samsnem syahjam arspa sampulang bala da khen sikiwe kiwe ka poi kuma syahjam lai spa lai kunyo lak engka hagi samsnem ka bade ka bha ka jong upai ba kamram jong uta u syakri ne jong uta u nomi kmat kalong pansang yagata katkum ka bade piang ka bade ka hok ka jong upai ba hi pai ba ba en ong pi ngila bandan sikiwe pat ki scheme dase ki ba ka pisa kaban mong nang betul pai ba kaban kambun sesu rengan ong pi kamdon jingmot lada kita ki sakri kem pendan kam hok ya kaban le hok ya kaban sam ya kata ka scheme sha kita kibani ki kendra chongki kamdon jingmot ngila panonra iki stop jeng perthai pan ongtos seirap kuno ban rapat ya kan ikana ban dikapurom juga tak boleh ban kentil ya kayo kakot ban pentikna bangi tam ki skul ki biang tam ki hospital biang tam ka lanti sengkin ka biang tam pai ba be kam don jengmot lada kita ki bab dai ban pentrai kam kem pentrai kam dakan nong rem play jongka sensar kadar ka ba hok ban ka balai ka ba pamsap kata kadai ka bangi don kam ko kipat ba badai kata ka baka voice of the people party ka yang ban kem ban pensai kan snoto sopai pa ni ka rupa ka siang ngim don ban ai ko kipat ba ka bangi don ka lang tangban kan ya ka ni ka jinglang jingman ya ka dor ka dal jong ka ri ka jat pne bat ka jala ka bagi jong hi jonga ka ba kenau ko kipat ba kani ka ni ka ri ka bo boleh labo na ka jong hi jonga yam don la kawai pat kari kabangingin ong kadi kari ka jongi langit hat ngilangnya ya ka jingmong jingman hagari kari ka jongi yam la ban pet mata ni hapan syong ban sa lada tan sampol tulik islam mata sampol tulik islam nya o nya so hat ikini ki aka ki balong ki jinglong jingman motor phi haga pateng jong ki hat ki barit jong ki khon ki thi ki jong phi jonga shalo kan poi ko ki pai pa be dei na ka kadao daga jing smokya ngi mi shakmat banong ko ka chat padril tongin ya galanti ka batmai no do ka politics ka wan tang si sen sansnem nei tongin je ga galanti ka batmai dei na ka kadao ngi wan kan haduk kan ka por momenta pan pen kenal yakini kita ba dausan balai baka VPP kami ban soman ayo shishayu play baga jing ni jong the voice of the people party mentau pat ba ulong wasai o pat ba mentau lo soto ya kata dol jong kata politics
kabak kum kadong remble kam dei ke baca khria ko ke pat ba bat ngaju ong habangi i ke baca khria hayi ngasam nganget ngim syuat lat itu baca khria nginum pat itu baca khria nginum la ban sya ya jing utong ka mi la ka jing jakhria ke bangidon kam ban ne kalong ban le ya ka ban khot na matra ka taw hagani ka jalla ka bi chongi ngidon kam ban mon rapat ya ka jing khot ka jing suba haga sansar ka khada nomor balai kane kadai maka kaban yalam ya kala shay kala shisgi dai maka kaban sandor ya kala shay la shisgi dai maka kaban penbet penbyang ya kijing donkam ke jongpi jonga bat kaputam laga menta kalawe jongki khon ki kti jongpi jonga bat lada nyemle menta ko ke padba lano pat lada dai manga pat mapi ke badan hagane kapor menta mano pat ko ke padba. The Voice of the People Party kadon ban kren ban pensai pensotho bat sisa kumaong bahaga ding persang bejongi nado mengisbang ni ka parti hado kan ka por bopio so yanga pemusakri chongpi na kren bat nin yai kren ya kan ni tat hado bangini ya kan ni ri ka jongi balapan empat balapan bhapat bat balapan kalador dagatakan nongrem blai joga sensar kada haga ri ka be ka jongi pat ba kata kade tamat ka bahar tamat ka balai bat ka khatu ka wei ka bagi ngadon ban pensgo preng jongi ngidon menta sasisen hagan ka ayam mo jong ka jing jit ya kita kinong mi khmat ngiladap ka MLA election ngiladap ka MP election wan menta sa MDC election pat ba kenma bagan ka MDC election don kibong mdon kam syo kam don long ko don kam hadu kata-kata namang ila don la jong jala paling don kam sai kam di selection dai ko ke pat ba kema swa ba ka jala jingi kan ngin yo ya ka kata ka arboi ter benai bening kong kat knai spot nyu puar ngil don ni ka district council pat ka jing don jong ka district council kapan scam kapan shisha ya ka jing long bakarpang jongpi jonga kum ka jat penriu kapan shisha ya kajing nong kerpang jonga jongpi kum kajat penriu khamtam manga mapi ki basong basa hakini ki rilum sagade ka than lam mi ko akan pet kema wingi ko ki patpa baga pol bangi yo ya ka jala ka ya ka jing lakot na ka jing sensar jong ka sarkar bilak kai ka baja karin dia kala yo ya ka jing lakot na ki don ki sim ke jongi kita ki arpusan beli kita ki hima kita lasyam yang kita kerai panong bangilu ngikwa penya snok no bat kri India bat kisoi yang kita bagi orang kata instrument of accession agak usim juga hima nong ston oleh usim ubakado mansai yang kata ke instrument of accession kemudian panong bangi ngikwa penya snok bat kri India pat ba bai kum kajat penriu kabar pat ya ngo yo blai pi bagi don na ka de ka ri ka bai chongi nang te na po krishnong shala umi ure rapa reverend JJM Nikolsoy panya sa hang te po Delhi hadin kijing yakran ki babon hang ne po ri lejong panya kran kai ka bagi don kamban le nak minta jongi hadir begini kisim ke semekarai dan punya snok bat kari India ni hab ban le ban yada yangi na kini kijat kedriu kiba hepat jong kari India bat ayo yo play bangan ongi pi juk eno yang negari ka ba jongi usai yo new sakri jongu panjang pan kren pan yasat haga yang dorbar tawan jogari India haga dorbar ba jogari India pan tawa ya kajing itu yangi kirepat kibar long kejat penriu kabam sim kablasu kablakamon joki pan penyesno bat kari India bat lengba ketuba kenet kabang riu kabang iyo hak bala badon hapa kenti sinsa jogari India kani ka kernet ka bang riu dai lomba jongka bala itu yang ngai pi pengi long ka jat riu rit pa
ni dai ka chat bniu ka kham ka pang ni ki wei pat ni pher ni ki wei pat ki dong India nganu nge phi la dam don ka kret ka bang riu o ngam tip shalong in poi namar dang arte yo men shwa habang don hang te po goa ki parlok changa ki nong goa ki la klalong sisa kom kita ki nong shawai halaga chong ka khando ka shap ka men shwa ki ong ka jong ki man ta kim dan shu ki ong nagam ta chong ki ong ka byang palat ka ba Pidon lagi jong ipidon ni ka state lembaga sex schedule lembaga kerat ka rio kabanya daya ya pi ni ngem don ai okay pa I know you play pi bangi don ya ka state kabanya da lagalong podu sab jami lagalong ka khando ka shop ka jami lagalong ki khlang ke batap ke tolong ke riti dastor ke jami pat kerkom sensar khadar ke jami kaba compare laki wei pat hari India ki keren yang tu panchayati rat ingin don kami kata lat pelat ini nomor ni don kada kerkom sensar kaba kambiang ban ni kita kita ke panchayati rat ki kita sedang lagi senam kendai po ada po jong Rajiv Gandhi ingin don nado ki por ki men barim ki bawat ke sarkar bilatu kam sim kata ya kan kerkom sensar jengi nomor kai I hada sensar khadar jong khasi kadai ke biang tam nagabenta jongi tay nomor kai kata am sim makta para din bagi yo e kajing laglo na ka nagari nagar sensar juga bilang hado ketaro ngiyai ne pemta hado benta mane ko ke patba ayo nagabenta kan ka stay kabangi don ke patba be hagari ka janme na ko pan kan ma patingi kari ka wei Bangilang yat kiski ki por kalang yat kaba sosi kalong ko ki pat ba bangi I baya ta state kabangi ngiton kita ki bapat ya ka state pat kay kabangi syam kalong baka don kajing lamtep nom kumno baki ta ki sakri ki bangi ladjet te hagani ka district council lagalong ka JHADC lagalong ka KHADC ni I ya ka nikaway bagi lagi sakri ke mga ladjet kem sim lanang kono ban ra ya ka state haga banya da yangi banya da kumyaki ya ka khando ka shap jangi banya da ya ka klaw ke top ke jangi banya da ya ki mar khando ki badan pok khando banya da ya ki belong kerpang ki jong phi bat janga lang bagi ni kisnam kikingat snam ba lang no ni I ya ka jing I kumbat sentot no ya kata ka bor ka ba kodor ya kata ka sti ka ba don bor ka ba ni don lang bal dis council I kumban syak ni no dai na magara ka da kom ka party ngi ong ngin let sa ka jat penriu ban yakon ya ka ban pen em ban bha ban klador ya ka dis council ban wanra ya ka sensal kabar ka ba kat kum kanong rembre hang te dis council da kita ki sakri ke ban yang na ka BPP ya ka ban ra pat sa strain ya ka state ban ya da ya ka hot long try ya ka jing long kalpang ka jong pi jonga sa sisen pat ban ai kan ka jing sngan ya ka sai ka siski daga ta ri ba ka chat ban rio pa ba kadang wan dang mentadang akan dikatayo dang ko ba arsi ngawan sebe sport Chante Hills ngano ngi phi ngara isang sot pampet ki karkhana ki bami hangto sagdik thai lubsnong ki ba ki try ki jong ki hi kemde ki try muluk ki try jaka ki dei ki wan mang te na ba namar ki ite ka spa ka badon hagani gari ka jongi kini ki yo iktik license ya ka ban sedang yeti karkhana bat kini ngan oge pikem salya ngi long komno ngi man komno kay ki bekila le kalong ki khlong ye ki mar ki ba khodon pok khndo lagalong motion lagalong doyong lagalong ka khndo ki sim ki pandan kam ban penmi ko mi kasiman kabab nakali hakawe ade malong MP nga khot ikiti try karkhana ngoya tho hanga hadok katno kasiman kajing don kam hagani ka jala ba it ka jongi kiang naga jingmi ka jongi
tang maga sispa kawan kajing dan kam hagani kajela kajungi kabasa kalit syaba kajing kali kalam to kamanit syaba ne kajing mentoy ayu baga jela jungi kayo pai bab tang khandiat ne ke kabalaja kini kitrai kilanang ruspa o mga tip mentah we ne kitrai jong katuka star sinan mentawas thanks kakakna shape sport Rajasthan penonton dekat mar kajongi panrak satai pat kita kilanang kumbang mo kani kari kejong kadot berkangap kawas sosi kalong kata kadot berkangap katut satai syaritor habang ketika trofi namun ngajak mga syong asa hangtay po riboy hanong stair kapag yat ketika surat bak ke bypass ngai truk kebakit ikima na po kandaw yaga spa itong adopi laket syaway pat ko kipat ba ladangin mula bantek na kam yaga bakum kini mano panlet pat nadam day mga mapi habang kajing penjot jong ketika mariang kabakal kabas kabak utong kabami na kajing nikikar kana kajing syut kabak hagani kes nam kabalajar yang itu kipalok halum senong yang ngempat jumat tim syut kumbagi ma hagani kes nam belajar ngenong pin pelale lada kat kini ki karkhana kibami kibangim tep klam don nongrem kumno kimi manoba ai ti license lagalal hante hapo lom senong lagalal hante haborni hap bisari bapi patba balai bagam tu ko boni hat ke ong bagai ka wei ke jaka ke bajak letam hakat ka bakal kadai ka wei ke ka bajak letam hang la po di India namar ki karkhana ki bron hangto bar ki bron saudong nangno ki yo kata ka bor ki karkhana ban seng ye karkhana hot ngidan kam ye ki kampun roi ka kampun roi ka ngidan kam ka dai ru ka bandai ka kampun roi ka bodon ye ka jengkit kle nagamenta ka mariang saudang sokon nagamenta ka ka bangiring mensim kan mentoy yu ngin yo enteroy kapal lada kal ka bangiring mensim kadikal ka kalabi kan mentoy yu bagin yo ka roy kapal haba kita long kumulong sa jangkehil sapo lum snong pendong hagiyeng sikti kinam kitan hangto kinum la ban ayang i dekibilor kabangitong na po kita long naman la long so ki ay mengi hapo kibilor postek ban nga chong henda nga lapoy hadalhi man kani hapor balet ki meeting phi ki bafer ki pelong ki meeting hapo ki hos ki hotel ki bahe ngam juyo i ka habilor postek amdan ka wero ka hotel kaba ay hakibilor postek bat ngabo ya kajengkeli are shani pat mo so sarong yadi na bilor postek nakali balay penju ay so habilor postek yung ka habilor postek gamlong kababha yaga kot ka khya ka jong na jong yang tay po kita lum snong ay habilor postek no balay telong la do lo ngayo ngalet sepo saipung hagang ti balik sa saipung napoy siya ko snong kerpong siya ban poy ka snong kerpong nga hapan yat ang ba kaway kawa kabakiom ka wa mana dadapi nga pen fi ka dur ka dar jong ka tagawa mana pinum la ban bedur bakalang long ka basdan long ka kete nakali balay ka long kumto kadaw kalong balayati utaw daw yung nagamanta ka jing don kam jong iti karkana kram salya syo yaw pa ba muna ba janjar udok usok ukup silang usab silang eno kadaw ko kipat ba ladang imle ay mentate lanupat ladang day mga babapi manupat kabipipi kalami syakmat daga jing trang kajing anot kajing sokya nagamanta kala syai kala sisgi amday tang paramansem day nagamanta kamarang saudang sokon kabaw boy ulabu hanga barapi yagaban pet pan kmi yagaban sinsar halal kikam kikti kitang blay baro kata kadai kat kamram kabaw blay ulapun ko haga ka sinsar kada kabakat kun kadang rumblay kabadon haka yaga jingket kre amday tangi ki paramansem ne wat yaka jingway kiwe kijing pelong kijang blay yemlaban tang kolom para beriu ladangi penjat ya kamar yang saudang sokun jom hijongan dene mereka ketahu ke VPP ke kuat
katrang bat ka angmut bat kami kan sekmat banong ko kejat penriu ailat tingi hangte hadis council bangin yang bangin ra ya ka state dan pendan kam hok ya ka state dagatakan nongrem boy joga sensar kadar kabahaka amdon kada kajing bomsap amdon kajing lek sidiang khamat amdon kajing lek don bor andai tangi ka hok bat tangi hok bat ya kajing sisa bat kom bangitep detang kajing sisa ko ke pat ba bait kabala ban pelat bat ya pi bat janga kami pipi kayang halor jong kata kanungrim ban sukman hagani ka por bangi don nagani kasnong ngamudong nagani ka dong kathan nagani ka langren constituency sesisen yaw ni samra ramba ba overen emyong ibaga party kala ibet yakaban ailati banyakon naga party nagani ka constituency pat ngida kermen scam ngem dan kenua kanu kajing artatin kat sabangilet bahagare ka kenti pat baong ngenyai beteng ya ka de kajing ya kenti kajongi rengkat padu pra nama de tahang ni ka party kabangi i don jingkermen ngi don kada kajing senran ngi don kajing snan naga benta kala sai bat kala siski bangai ngai tahang ni ka por ka mentaru ngangai pat bab i kajo kajing buat phidam mo panai kajing kersan ni ka BPP hagani ka MP election kode sibun hau pra nantai ngampat perta lai don te parkani kalong kajing sisa bagaimana sutla kalong hagani ka constituency ka jampi wat ki parlok garu keba ihetu ki parlok hajong ru menta kilai i ya kata kajing tonkam banyo ya kata sensar ka khada kaba katkom kanong reblay ngano ngi ko ki patpa lat ta kata amdon AFM amdai bangat kan solong ka party amdai ngi krem nomor ka kan sem jo kajing sokya nomor bagi dan kam kerke ko ki patpa ngano ngi pi lat na kanong reblay ka sensar khada lat na kata sensar khada kaba don ya kajing icngai ko ki patpa amdon jing kermen ya gari bakajat penriu na happy ko ki patpa kay ka pinle agar ko ikarik na kermen scam bapinle ya ka badai biang bapinlong ke patpa ke baron ya ka jingket kre kan mau kay ka bangile menta ngile na ka menta kala sha le sismi chongki khon ki kti ki dong phi jonga swa bamin ngan penkot ya ka jingkren ka jonga ngadon tak artli tak pun sepun kan mau jangai phi kawai sha na ka jing sisa juga tin ke coba boleh kawang lebih ke breu jonga ke bakhat tak keteng jonga oh ken pen ret je ken doi ken wat ke khamat jonga ken phanak na galanti baman ka jawab ka coba boleh kalong ngangan snow ye ken apa ding ngangan ma pi ke pop jongki bat ngangan pen khya ye ka ri jongki kajing pen khya ye ka ri ka jongi kadai owan no play tambal lemba jong na jong pi ki patpa Oblay udan ka bor ya kadan penkia. Kalau ngat pin menjor batna. Kamari sodong sokon kadan kam ya kajing penkia. Kesensar kadar kadan kam ya kajing penkia. Kadan payeng is sem kajing kadan kam ya kajing penkia. Ki kon samla jong pi jonga kadan kam ya kajing penkia. Karat karyang jong pi jonga kadan kam ya kajing penkia kajing penbahapa. Kat sabagi paing ke bagi ngidon kam ya kajing penkia. Maka jingpen kia kumoong oh kawan boleh tang lembah trong pi ki patba ki balong ki kendra ki ban jet ya kita ki sakri bat ki sakri ki ban jeng scam bat ki ban pen kam ya kan nong remble haga sensar ka khada kata kadai ka bang ko padong ka ba khat do ko padong kadong haga mit trong ka arpo tarik ko ki patba kham tam mapi kilong kpa kelong kami kito ke makot khat plus nam karata kiba ka British sensor jangkat India kala penkot happy hana ya kata bol kebalong ke kodor hadu kata-kata kaban dan spa dan hajar dan nat dan klor kabla pan pensong do dia kata bol kabang ngi don haini simprakti jopi jonga ke bang ko e pipin le kalong aga jan miet jong ka arho tarik pi ke belong ki kme ki pa
Phi keberanong kita keberan kipara kita phi. Let's lagi. Anda keberan poi halagi. Haba kini kikon kita phi. Kiba kat plus mem syapo kiran tiak lengai. Bet yaki bat bo kajengkeli. Don mo kajengkermen ya kala syai kala shisni. Don mo kajeng shngan nagam ta jongki. Pai pa be lala ka juma kalong na khot bat ne we ripi. Nagam sem jong kajeng smokia. Bat nagam sem ka basore. Aga arpo itare hakan dong marway. Shemi karai. Nyam yaga syap hal syap jomopra. Yaga ban pen pen bha pen kelador pat. Yaga nika ri ka ba kajongi. Yaga nika district council kajongi ko kipat ba. Ye don kam ya pi ko kipat ba. Ye don kam ya pi ko kikandar. Pan me yaga ba biang. Happy ka nika por. Pat shwam ni like khot ya pi ka nika por. Tong ni won lang sini sekmat ko kipat ba. Naga jaka ka ba pi shong. Tong ni yeng. Bat habang yang nginam yang hajo ngin shem ya ka sinjam pan mi ru shakmat ya ka beluan hang ne khmat haba shit haba shai ha ka diga smong nongna ngin ya pan ta jam ya ka shap ka jopra kon ka dak panong garu nganya don benta ya ka ban pan pan bha pan kalador ya ka district council garu nganya don benta pan ya ka lanti ka batamai ka badon haka ka jing ijrai lemba kajilam jaga voice of the people party lemba kajilam kajang ukra but fight for it having the poor is a jam ay khas hanya woman to come up more kan nanti kajilam pertama kamu kom kadisha nakal kabayan jaga rancho ya kadisha sering ye kasil kadisha sering ye garwes ni long away kata dengan BJP kamu terang berkata angus manwura ia jinglong kawai kecil sini kalau kebo kenang ia perlu persa ia jinglong kerpang kejami maka district council kari makaken kabadon kebo haka ia kaban bahar bersi kaban ingat lamba punya kaban semua usahakan jangki angke district council mana langgan konsulsi unjenskan haka nomrim jom kesunsal kada kabakat kum kanong remble on sakri hok on pendap hok kumangi kum kinalam samut kemale now MP on bangin sakri hok in pendap hok ilaga kamram nagabentaban bentoy ki kanra nagarmen scam bangin scam bakum ke parti kam syumbakla abada je ki ba organen yam panjeng pandong usakri ucapki oban le hok ban pendap hok ilaga kamram fight bawe kanra pe ini pertanyaan dari syaf jumpa pengkatak mengaruh nanya dan bentah akaban pendiam penha dan kalau dia ketika district council nado ketika arpo itu ingin rai dia kaban nak kontak ini pertanyaan rahiti dan pertanyaan dari syaf jumpa mak Kubra Simon kipat pabe sesisen kemau ni hagin tuai jompi penginyo ke kemet ke besat bakia penginyo ke kading start ni syampan ke kenjable pengin pendap hok ke laga joga kamram ubrai dun kerkhulu yapi nisa sang khatwai trikibnai jom reusnam ubrai unya iswa jompi jonga un kerkhul ki kam dikti jompi ulai hangi kemet ke besat ke bakia bakom kecak bre inang kiu inang san nagawi kapor sugawi kapor met pat bensin sesisen koreshibon ikin kinong sensar kinong pek nokmi yaga diga dong datan ikin menteri ki weki khot toki snong go per oblay untuk kulit iki koreshibon